District Magistrate jongka East Khasi ulapan mi ia ka hukum Khang kali kibahe hapo ka kendon chispa andre pulai jongka BNSS ha ka bala Khang persha manyat hakikat tu kat ni ki surok jongka district ya ki kali he ki bapalat hadu khandai ton kani ka hukum lalong hadin ka jingmi khubor bagi kali ki balakit palat put kilapen julor ya ki benta jongka surok mau maram nong thlio mau mi bat mau lendep kababu jingma ya ki nong let nong wan bat ki nong shong shnong namar ka jingret jongka surok kitu gi bapen Kenya kani ka hukum ken sha pen chitom kat kum ka kendon arspa arpulai jong ka BNS kani ka hukum ka trekam mardor bat kandang trekam hadu banda pen bana da kumui pat MB checkpoint. Yeah, ne.